To sa sisen pat agani sngi. Nga aingo biang yo blei bangala biang ye gaban ai gani jingkren. Ai ku blei fi baro sa sisen pat hagi kuteng ke donbor tam ke jong try jingi u Jesus Christ. Nagani ke Jaka malaga por abang ai ke Ktien ke jong blei. Nga ju ong bor ke brio ba ki jingkren ki bang ai nang ni. Kidei ki jingpen kre ki bakat kum ke jingbu bet ke jong blei. Ya ki bau blei la bu bet yang ai ke bangan keren ke Ktien ke jong blei syaki brio baro ki bakwa ban yo sngo. Kawai na ki jing ai ki bau blei keren ke jingim jong agadei. Ngakwa ngan keren ya kabayadei bat ke jingim jong ki brio ke bamalaga sngi. But let's see dan kat tukan ni por bang keren ni ki waipat nrai kambun sini ngakren bet ya ke jingim ke bapi kynduh malaga por ya ke jing kumno pinle ya ke jing shem jong pi kumno ke Ktien jong blei ke ong bat ngakwa bangan keren ni ke tak khnang ba kini ki jing snap jong pi ke Ktien ke jong blei kanam dei tang baka su ai jing tip ya ke khle ke jong pi la ni ke supen mento ya pi bapin su tip ya ki aka are ngatip ba ngi kynduh ya ke jing ki ba tam ma ki sngi ki ba khatdo ni emagi por ki baga jing kala jur palat ni emagi por baga ni problem kala jur palat ag rigi jingi nagata ka daw ngakwa bangan yarap ye pi ki besngap daga Ktien ke jong blei balana pi kynduh igi jingile baga jing ag jingim ko no pin le tementa ka sngi ngan kren biang igi ni jing hikai kaba ngasno tho naga jingiasyllok jong ag bagi brio naga jingi kynduh jong abat ki babon ki mensim ki bekodor ngasno tho bakidan ke Jaka ka ba lesingan situ Jowai pi kendiat Jowai ke bangania chkhmat ia ke ban keren ni Ktien ke jong blei kadan na ka ba ke sngi bo dan we brio upopli udan na brenge jing ngam itu yo bat mauru adu menta umpat ye kynduh bat nga hanrei usuyo ye ki phone number napo jong ke YouTube channel ke bangi ai hangne malagapor Barabau phone nga uyam. Barabau uyam. Ula de orang babri. Ula dan lagi khon kikti. Wa nga pastor. Nga dan lagi Jaka. Kaba nga kelumar tam ke Jingim. But apreng jong ni ke jing kelumar. Wang kawai kedai. Ngam tip balai. Kat kaba nga le kamlong. Nga tray ko ke kamlong, nga le igini ko ke kamlong, nga persyang de kawai kamlong, nga la le lut bat uang ini Ktien cut waste nam. Nga la yat agini ke jingim bat nga klem yo iya ke jingkyrkhu haga jingim. Baru yam uang ini Ktien pastor nga dan ki khon ye ke bangan pet. Bat ngam tiap kumno ngan le ngam la ngan bo skol iki ngam la ngan le kumno ro. Para preng jo kata kecing keren jo kabalang kelumar la ni kabalang mau ula along frustrated la nga bu kata Ktien. Kawai Ktien ke besngau sen u galang uang ngasngau ku mangan shimno yala ka jong jingim. Banda uang i kata Ktien kakta i ka nut jonga. Namar fi iki brio na gida na Jaka ka bakimyo i ka ba kinyo aga jingim nagi persyang ki pet iki wai ki yo i bagi roi nagi pet yala di kita naga Jaka ka bahiar ban dei tang bagi hiar ndrei kim dan wat tang ban ba mandi kim dan wat tang ban le ban penbiang ki khon ka kta ya ga jingim jang ki bubon naga ta daw ka jingkren jonga ka dei naga jingi sham jonga bat ki bubon ki brio dan ki brio ki ba shim yala ka jonga jingim namar ke ke bakile kila Jowai kila klemyo i kila le lut kila baro bagi klem sham ke jingkyrmen ke jingim bara pleng jo ke jidu jingkyrmen ke shim ke rai ke babakla ba saitan yu alat upendo ke jingim junkie na ka daw na yang nang ni ngakwa ngani rap pi ke besngap ini ke Ktien ke jong blei hagini ke sngi fi nga ai kerteng ini ke jingkren sai sisen pat meta ke sngi Balei Ngim ya ke Jubab haga jingim Katakan ni jingkren ka mga kwa ngan kren na gani por. Balei Ngim ya ki Jubab ki bau blei umat ban Jubab ya ki jingim jingi. Kaya ka daw bang Ngim pediang ya ki Jubab. Lasingan penifi na ka Bible mentang sngi. Kabaningkong ka mga kwa ngan kren syuai ka mga ay gini ki Nongrim.
Balei bau blei uklem jubab igi Jingduwai. Kaba ningkong kaba ngakwangan keren agi ni por kadai. Ba uniu blei ubang keren ubang Sohthri U Blei. Nakani ke Bible. U Blei jong ke beleng ba kynduh betau ya kani ke pertai betau yang apa ni pi. Uniu Blei uba ayo Jesus Christ syaga Jingim jingi. Ude Blei uba kwa ban Jubab ya ke Jingduwai jingi Gibril. Haga jing shisha lelei uap ba Gibril kinwan shu bat ba unyo ban Jubab ya ke Jingdan kam jongki. Hendrai lada uniu jo Blei haba Gibril ki Jowai. Bat haba Blei Jubab kamat kidan ki katugat ni ki Nonglim. Ki bapidan kamban syai ya ke Jingim. Lada fi pek yang aga ni ke por, lada dana peng jong fi ya ke ni ke por. Pila Jowai ya ke ya ke Jingim ke bapidan kampalat. Bat pi klemyo ya ke ta. Dan peng jong pi Jowai. Bapinyo ke kam ke jam pi klemyo. Bapi pai ke Jaka ke berkelumar. Dan peng jong pi pila Jowai. Bapinyo ke syongkha syongman ke badai. Rehadu mentang ke Sngi pi klem kynduh yo briu la ni ke briu ke badai. Dan peng jong pi pila Jowai bo Blei pen kia. Ye ke met jong pi pidal ke jingpang. Rehadu mentang ke Sngi ke jingpang. Kaya le sa ke Jingim jong pi. Dan peng jong pi pila Jowai bau Blei kynduh pi ke yeng ke sem ke kam ke jam ke trei ke kta hare ke iku ma ke khanglat lut na ki liang baro bat ke pen poi pi ke Jaka ke pi rai kelumar bat pi keren wat ki Ktien ke bom day bat teng teng ke jing mut jong pi ke long persya pen ban ye ke bau Blei kwa na ke dau nai kirki ban rai nai ongan peniap no ila deal dengan sim no ila ke jong ke Jingim haba pi klem yo ke Jubab. Nama ngala peni fi ke beningkong kadai. Bau niu Blei udah ba ap ban Jubab. Lapi puli ke kitab Sam ke nang ke benrebusan ke dekat ke baar. Singap ngan puli ke ong. Ame ubesngau ia ke Jingduwai. Hame kanwan kado baro. Lapi puli ke translation ke Ktien English ke ong. Ame Blei uba Jubab ya ke Jingduwai jongi. Hame ki brio baro kinwan. Uniu Blei udah uba sngau bahaban Jubab ya ke Jingduwai. Ngakwa ba pen bek ya ke jingmut jong pi balik ke jing sngau tua jong pi mentai ke Sngi. Balada pimyo ya ke Jubab kam day ke problem jong Blei. Namaru Jesus ngap hau Paul wong ini ke Ktien. Lapian puli ke siti sigi Nonglum. Kalau nang ke bepra, sengap ngan puli. Waso Paul wanra dengan ke Ktien wong kum ni dekat ke Balai puar. Wong uta ubam simla benut wat yalau khon jong uhi. Hendrai ula aiti no yo una ke Bynta jong ibaro. Kum nuti un ailam bat uru yeki baro hangi. Ladau Blei uklem benut ban ai kat dia jisu bau niap sendana la keding pralam tak Jingim jingi. Pitarai Blei benut ban ai ke kam ke jam ban ai ke khon ke kti ban ai moy ke no ke Jowai. Kadau ke bekongsan kedai. Bayo pim sngau tho ba ai ke Nonglim. Ki bedan na ke Ktien ke jong Blei. Nakatagadaw nga kwa mangan ong ipi. Ladaw Blei uday ubakwa ban Jubab. Jubab iya kibriyo. Shabar nakaktien ke jong u. Jubab iya Jingduwai jong kibriyo. Shabar nakaman jong Blei. Baday nakatagadaw nga kwa ngan panifi. Ngala jukran ni kiniki aka. Hagi jingkran jong hagi snam gibaladap. Bat namar bangay kynduh shibon bagi brio ke bamyo ke Jubab. Ngakwa mangan keren na gani ke YouTube channel na gani ke por. Lyngba na gani ke por haga bangan pensay pi. Kenang makan nang ke jingkyrkhu pi ba pin pentrekam.
ia ke Ktien U Blei bapindup yo ia ke Jubab. Kabaningkong kabangakwa ngini keren. Ladau Blei uklem Jubab ke Jingduwai jongpi. Ngan ai gini ke poin kabaningkong. Bat gini ke poin kabaningkong kade ke way na ki Nongrim ke Bible kabangimla ban penkela. Ngan ongkum ni fi lada pi klem yo ke Jubab no Blei. Pet ba? Yo piklem snau to ngan buat ke Ktien English yo piklem snau to ia ke bird right yo piklem snau to ia ke hok long try jong ke jinglong kun namar kani ke ke point kabangala lap na ke Bible bat ngamla klem na keren si keren ka bau Blei u Jubab ke Jingduwai halor jong ke ninga Nongrim bapide skau to ba ya ketak ke hok long try jong ke jinglong kun haga hima ke jong Blei ngan ong baik da ke Ktien ke besai u Blei u kwa ban Jubab kambun sien day shakikun jong Blei Jubab tangi kinongway nakataga da wat le long nongway haga hima ka jong Blei fite Balei u Jisu wan chika protei Balei u Blei u pa yo Jisu chika protei fite Balei u pa mday tang ban pen imengi naga pop henry u kwa ban penlong yangi ki khon jong Blei u kwa ban bo ingi naga protei banginum day ki khon jong protei banginum day ki khon ke jong satan harai bangin day ki khon jong Blei bat ban long ki khon jong Blei ngakwangan penim fi naga Bible kadan kamingi bangin da pdiang yo Jisu kumunong penim haga jingim jingi ngide banamat ya kata jingkala ka bamot ya kata jingpen kapat ya kata jingit Blei ka baktalut ya donut jingi ka bangi da pai show Blei bat ngide yo mat ya kata jingpen kayangi bangi kelalong ki kon jong Blei ngala jukuran ni tang mamenta ka singa repeat biang na mga dakwa ya kani mga pensyai bahaya ki brio ka babon dan diberi berkat bau Blei Jubab namar bangale bah dan diberi berkat bau Blei Jubab namar ba ngapoy ke Jaka ka bang Sngi Sngi shempap dan diberi berkat bau Blei Jubab tang namar bangala long Kristan nengala pendap ke Jimpen Baptis nengala ai ke wen ke Shipo haga Bible kam dan Nongrim kumta lada waipo wai brio umpat pai shaga Jaka kaba unya shamar met you Blei bat bakana don kita ke jingi kynduh ke jingkla ka pamat bat lada tu brio lani ke tu ke brio kimpat yomat ya ke jingka arsin kaba mat kimpat day ki khon try ki jong Blei u Blei uang ke gospel ke jong Matius kalanang ka benyau tang ini pulian ang ni Ktien ke jong Blei Matius kalanang ka benyau ngakwa pin pelet jingmat yang ni kendiat sejisian ngan keren biang Matius kalanang ka benyau Ktien ke jong Blei ko ang nakadakot ka benyau pantin sa IP wat tipin sa siyam titin sa play nababaro uba panu pdiang bat uba wat usyam bat uba tiit on play ngasngaw kung makasuk adu ka tagataban si ongom ta alay na pipulilot yung nga jingjang niya filap bau Jisu ong uayu brio ba na pi ladaw kon jong upandaw kpu bawadaw mau lani ladaw pandaw dok habo adaw sen
Kani ka bang ngayay penken mau, ngayay keren nama kani ka Nongrim. U Blei kwa yagi brio bakin pai hangne. U jisuang u eyuk pa. Bala daw khon u panda u kpubu ay daw mau. U eyuk pa bala daw khon u panda ka dok habu ay daw sen. Udah angrukum ni lada mapi ki babaman. Nitip ban ay ki jing ay babaha ki khon jingi. Kat no tamuk pao babeneng. Un ay ki eki babaha hakita ki bapana u. Nakasakadaw ngayang hangne. Ngamlayat lat na kaning Nongrim ka baningkong. Bala na piklem yo iya ka Jubab aga Jingim. Ngakwa nga nong ifiu jisuang ni wanra yo kpaba du khon. Yo kpaba du khon. Wanra aga rukom jangi ki brio. Bau kpahi yo khon abau day try yo khon jangi. Udan ka jingkit kli. Nga dan ki khon. Haba kita na preng ka jingdan kam. Kada ka jingkit kli jangaban pinbiang ki khon. Nganumla bangan ay yakin nongway yakabangan deban ay ki khon. Lada ki brio ki pan ngandang perkhat cuba la kalong ne emangan ay na mga dan ki khon. Andai lada ki khon ki pan ngam dan eban perkhat nganapan ay bet yaki naman ko ka daw. Kadai kay hok long try habag lada ki khon. Ki day beban yo yaga Jubab nagikpa. Uji suwang ne. Lada mangi ki brio ki papaman ngidang tipan ay ki jing ay baba ki khon. Kat no tam ukpa ba beneng ngakwa binabat ba ay kata Ktien. Kat no tam ukpa uba beneng. Kat nongon na preng jong pipi Shillong U Blei, U Blei. U Blei kwa ingi bangin sudan si cingay, bangin siwan si U Blei tang kapodon kam. U Blei kwa ingi bangin khot yu tang U Blei. Hare kwa senan ingi bangin khot yu ukpa u babneng. Nakatagadaw nga kwa ngan pinifi nang ni. Dan sibun ki brio na dan jingiagyong ablay. Teng khot jisuru. Nrai ke jingim jongki ki klempat day setia. Ki balamat ke jingpenem. Kimpat day setia ki balakhapat. Kimpat day ki khon jong Blei. Nakatagadaw nga kwa ngan pinipi na ka Bible. Apso Paul wang kumne ka shiti isi ki Nongrum. Kalau nang ko pras ngap ngan puli. Kani ka khot ka day ka badan ka mapapin singaw to. Wang ka dekat ke bekhatsan. Namar pim sim la priang ye ke mensiam ke jinglong merau. Ya ka ban syep tiang. Hadai pila priang ye mensiam ke jing tingkon. Dau bangi ye yam kerpat. Aba kopa. Bat nau la dep ong ye kini wang. Utau mensiam ikan ye flash iron kat. Bat ke mensiam jengi. Bangi long ki khon jo Blei. Kumtala da ngilong ki khon, ngilong kinong yo pateng, kinong yo pateng u Blei ken, bat kinong yo pateng lem badu Chris. Fi kat kum kani ka jingtho kabau Paul tho. Uong bangi klem priang ia ka mensim dong ka jing syap tiang bangin long merau. Ken mau ngim day ki merau jong Blei. U Blei u ayo Jesus Christ. Ban niap ala ke ding fna. Ban u ayo mensim khot u bapen kapat yang isi ki mau Blei. Ban ndaba mensim jong Blei u pen kapat yang i. Ngiyo yo mensim jong ka jing ting khot. Kata ka jing ting khot ka bau mensim jong Blei uong. Ban penlong yang i bangila ban long ki khon try jong Blei. Bangin la ban khot yo Blei aba kopa. Bat uong kumno kumtala dangi day ki khon.
ngidai kinong yo pateng. Tagadao ka point siya nga mga kren man tayo sngi piga dayo ba don kamba. Balei ngim yo ka Jubab ka Jingim. Kadao ka baningkong ka mga aing ni kada yo pims nga to. Ka bird right. Lani ka taga hok long try ka jinglang kon jo Blei. Ayu Blei man taga sngiun pen shaifi. Wali yung alalong Kristan, wali yung alalong niyam kita gidi ki bom dan jide baru Blei. Kabang kwa ba pinapenti kinaman taga sngi kada ni dekat kabang puli. Bau mensim bekoi. Bat ka mensim jengi. Kita sakhi kada not jengi. Bangila day ki kontrai ki jo Blei. At kum tala dang ila day ki kon klem jing ardatin. Ngidai ki nong yo apateng ki jong Chris. Tagadaw la daw kon hiupan. Pinabanay. La daw kon wat udeban shem. Bat la daw kon utiet deban play. Kani nga di ka point ka ba nga la yo jing shai shibon ba? Play nga yo naga Bible. Bau Blei habau payo Jisu. Ukwa banwanra igibriyo baro syagata ke kerdan. Berkata kadai bakin yo long ki kon ki jong Blei. Mdei tang ba unshu ai jingkyrkhu ikin rei bakin yo igi jingim bam jukut. Bat bakin kelalong ki kon jong Blei junam la junam hapneng. Takadaw sekren igi jingikai. Namanganum yo shibun gepor. Nga kuangan penifikat tu na teligi Nongrim. Balei kipriu kimyo iga Jubab. Kabaning kuang kadai bangim sngaw to iya ganiga bird right kung mga ladep ong. Kabaar kabang nga kuangan ong ifi ganiga por kadai yo piklem duwai kat kum ka Ktien U Blei. Fi kaniga jingbam duwai kat kum ka Ktien U Blei. Kadai ka kaba le no penban haga jingiasyllok jong pi. Fi dan ki priu ki bala duai daga post nam. Hendrik ki klem yo iga Jubab. Kadau kadai bagi klem tip ya Ktien U Blei. Nama Ktien U Blei kadai maka kau man U Blei. Nama U Blei fi unda Jubab iga Jingduwai u Jubab tangkat kum kan Nongrim juga Ktien ke jauh. Nakata daw nga sa ay ni poin yo piduai. Klem dayang hakin Nongrim juga Ktien ke jauh Blei. Fi da pipuli ia ke kitab Sam. Wat nadu ke testament ke berim ke ongkum ni ke Sam ke besispa laipo. Sengap ngan puli ke ni ke Sam ke besispa laipo. Ngan sengutunat bayi ke ni ke Ktien. Bau David uduai ye gani Sam u ongkum ne. Ngan pudi ne khat besan. Ngakmi lenti yo try. Kamensiam janga ka kmi lenti. Tanginum di kirki igita. Fi habala duai yang ni daw ni nong ruai Sam. Uong ngakmi lenti yo try. Bat kamensiam janga ka kmi lenti U Blei. Fi nda pidon na ke Jaka ka ba pidon but pidon ka me ke Jubab. Pi kmi lenti be no Blei. Haba ang kmi lenti ka mat pi duai bet U Blei. Up bet no Blei. Andre uniunong ruai samang ni wang. Nga kmilen tiyo try ka man siyam dyan nga ka kmilen tiyo. Pet uang ini Ktien. But haka Ktien U nga kermen. But haka Ktien U nga kermen. Figa jing kmilen ti kakren iya ka jinget ka jang brio. Habaw let show Blei banduai. Udah kmilen ti bau Blei penkia. Udah kmilen ti bau Blei kyrkhu. Udah kmilen ti bau Blei Jubab.
But barok ki Jowai ki da kamilan ti begini o ega Jubab. Henry ka jing kamilan ti ega Jubab no Blei. Lada ka khlem day haka Ktien U Blei. Ka jing kamilan ti kan kut haka jingkyrkhu. Namar lada pi kamilan ti bat pi klem kermen haka Ktien U Blei. Kale no kapor ke Sngi ya. Namaru Blei umla banyai light na ka Ktien U. Wali Sngi ngan shu wanra khendiat igene kum ke jingikai. Ngajio Sngi ke briu ke Jowai. Shibun ba nadu ngadang kena. Hadu mentai ke Sngi. Ki Jowai ki bapli daga donut ke bakhot. Tang bagi baklem Jowai kat kum ke jingshai jong ke Ktien U Blei. Bat aga jing shem jonga kadai ke bakla. Namanga yo iya ke Bible ki priu ke Jowai berabori ki yo Jubab. Day bagi snotho iya ke Ktien U Blei. Kam tamagari kasi Jaintia jingi gidan ke priu ki ba Jowai teng ki pon Ktien biet kum ba ongu Jisu. Ki perkat pada ke tau Blei un Jubab. Keren ni ke keren kelumar. Teng i Jowai show Blei ngi pano Blei go away si Jipang panik away la klet no ikutun ta let Jowai si go away Blei udah la ke porban Jubab nre ikutu ko Jowai la klet no let pan so tau. Dan gebriu ke ba up ke Jingduwai no Blei ba ki community no Blei Jubab ki let no de lenti briu ki let no shiki we pat ki Blei let de ke knya de kriam let no de ne let no tai pipi no mio i ke Jubab. Namar ngashishim tangani we ke khat ba u nong roi sam ne ong nga khmilen ti u try. Kamen sim jonga ke khmilen ti u try na ma pina puli ha ke khat bening kong ong na ke jingjeliong ala kaang shame a try. Ko try to sngo ke jing sawa ai ba ki skor jonga ke snap ba. Ye ke jing sawa jo ke jingkyrkhu jonga kamen unu briu Jowai. U yang khmat jo Blei plai la ke jonga pop. U yang bat u up ye ke Jubab no Blei. Tang mga sngo tunat buong nga khmilen ti u try bat ke men sim jonga ke khmilen ti. Tang mga ngam shu khmilen ti hasun. Nga khmilen ti haka Ktien U Blei. Ngan shu ong nang nesi kentien. Nai pun Ktien bit kum ki gentle ong Jisu. Nai keren ke jat pegajat. Pila pun Ktien dut baro. Nadu sedang duk kut pikiran nadu bagi beriu kela tait. Balang bakhat duk pi ong ya ka badai priang ya ka bamdai bread. Pitarai pi penlong kum ta yo Blei pikiran mafikat bapiman. Bapi selai ong yo Blei kum ta pinut man lej away beriu bakrau. O bapi lej don kam yo away beriu balong kunja riu krau. Bapi tip bau ni beriu de badan buram. Bapi lej pikiran ni ke breng pikiran ni ke kynduh ban shopin mi biang. Ya ka banga keren saya ka badai sa priang ka bamdai sa pet imapi sito. Pitarai pinut ban lej kum ta yo beriu. Kumnung inut ban lekom tayo Blei dan gibri gibong twice ngawing ngade betingit keremiang sentur ngakwangan ay pilar ketingit balai pimpen khot ye sentur ke jopi balai pimpen khot ye ga jong jing salet show Blei fiki to ki jing keren barobor kide kitang ki jing keren ke bangi Shillong ngan shu ong bet kide ki shu pen bit yo Blei pimla pen bit yo Blei Jowai yo Blei nai bun Ktien kelumar nai keren yo Blei bapin u Blei u tiplut ike jingdan kam jopi u Blei yo ilot ipi u tiplut bapidan kam shang an ong ke Ktien snap an ong ke Ktien ipi fi tip ne em wat ia ka bapi klem Jowai ba u Blei Jubab ngim ju kham perkhat ye kata kanangon jong pi pisai Jubab he pisai Jowai ba u Blei un ai ipi ba un ai air ipi un ai Sngi ipi un ai oxygen ipi kanangon pila Jowai bat piju sngongo you Blei ba u ai gini ngim lang ngim tip bat kita gini ke Jingim ladam dan gini ngilayap kide ki badan kam tam ndre gini u Blei Jubab malah Sngi bat ngim yo i kata kabam gati
Blei jubab ingin iklam depan lot ika. Kidan ki bo blei jubab wat abang iklam pan. Kat no tam lay ka bangin depan. Ndre balai ngim yo iya ke jubab abang Jowai. Kadau kadai bangi Jowai kelumar. Pikiran kelumar khmat jom blei kum no pi community bo blei jubab. Bet si ke nuksana ke Mary. Kapara jong Lazarus. Nanum le plate Bible ke gospel ke jong Yohanes no makhatway. Hadian bagi pakhat bau Lazarus upang uklemwan. Hadu laiskin daw layap ru uklemwan. Ndala tep yu uru uklemwan. Daya du ndala paya ke jingtap sau Sngi. Bau jisuwan ke bamut baga por jong ke Jubab ke jong Blei. Kam jidan ke beslam kam jidan ke bekloy. Fiu i ke Martha ke let show Jisu. Kong balada men wan aga por bangi pakhat upara jinginum yap. Ya keren baru Jisu mia poi nama kam tip ke Ktien U Blei. Nama pinapuli ke gospel jong Lukas kelenang ke besifao. Pinlap na du khat ke Balai popra. U Jisu jurungan ke yang. Ke Martha ke bun kam mdan por. Andai ke Mary ke Shillong ban shashkor ya ke Ktien U Blei. Hang tapin salap ya ke brio ki bayo Jubab ki bamyo Jubab ke Martha ke klemyo i bau Jisu Jubab ben pimi pat Lazarus upakhat ya ke Mary nda ke Mary ke wan kadai ke brio ke betip ke Ktien U Blei nda ke wan ke klem duai ke klem keren ke beningkong ke bagale kadai kala mani dem yo try de jingchau. Baka Bible kong u Jisuru yam. But they could jingle jonga Mary. Kaba penlong yo Jisu bon Jubab. But ule ke kamba kaba ke pertai ke kelumar. Kata kadai penimpat yo Lazarus ubaladep yap sau Sngi ke jingtap. Fi kidan ke Martha gini ke Sngi. Ki bamut bau Jisu un Jubab bet em. Udan kami ke Mary. Kibanang ban siyong ban shashkor. Nakatagadaw nga sekren nang ni. Tanginom shu perkhat ba. Nangidan kami siyong ablay. Ublay siyong bay shim em. Ublay mlem ta. Ublay it iga Ktien U Blei. Kwa iga brio begin buram iga Ktien U Blei. Kwa begin tip iga Bible. Kwa begin puliw. Kwa begin tip ayu Blei unkren. Pero Blei un Jubab. Halor ke Nongrim jong ke Ktien U Blei. Naga daw nga Jowai naga ni Jaka baga ni jingikai. Ay ka lang ka jingkyrkhu yapi. Namdan por shu bangan pen ifi shu alor ke ni point. Harenga ngai pi sngal tho baga beningkong ka day. Sngal tho yala ka jong ke jinglong try kum ki khon jong Blei. Kabaar. Sngal tho ba ya ke Ktien U Blei. What do I shabar na ke Ktien U Blei? Balei ngan penkut dagani. Pek yo pi klem yo i ke Jubab. Wat lada pi latip ba pi degi khon? Wat lada pi tip i ke Ktien U Blei? Pi Jowai Andrei pi klem yo. Ngan puli na ke Ktien U Blei ye ni ke daw. Ngini puli naga shiti ke jong Jacob. Ngan puli naga nang ke besau. Bat naga dekhat ke Balai. Kini ke point ke bekhat do. U Jacob wang pipan te pimyo pediang. Naba pipan bamday. Singap awang. Kenang bapinyo penut ken hagita ke jingkwa berai jong pi. Pi kini ke day ke Jowai ringkat. Bat ke jingmut ke babakla. Fi U Blei udah ubayit ke jingmut bat ubatip ke jingtemu jong adonot. Dapi mut ban Jowai khmat jong Blei pihak ban bet bah ke jingtemu. Ke bengi ongga motif ngidei ban pen bet bah ke jingtemu jongi.
Namala da ka jing temu jengi ka bakla. U Blei nom Jubab. Pet ba fipan na U Blei. Yo ka jing temu jong pi gambet. Pet yo pipan na U Blei karukom sngo tu jong pi ka bakla. U Blei u tip lut iki baro. Un Jubab katkum ka Nongrim. Jong ka Ktien ka jong Blei. Fi iga ni de khat ka bo ong pipan te pimyo priang. Naba pipan bom day. Balei pan bom day. Namar ka jing temu ka klembet. Nai Jowai rin kat ba ka jing temu ka bakin riang. Nai Jowai rin kat ba ka jing temu ka babakla. Nga ju ong barabor iki parlok iki briu ki bangaya iit ki bangaya jan. Nga jingiasyllok nga jingiasyllok. Dandru ki briu ki bakli nga. Kumno pa store ka iki secret jong ka jing shikri Blei. Sngap nga ni tu ipiya ka ni ka par. But U Blei mdan secret namar barok ka dan nga Bible. Kaya ka mga kwa nga nang ifi ki briu ki shet ka liya nga haga jingday baru Blei. Siya nga nang ifi. Lada piyat baru ni U Blei. Lada piduay nepi ngay. U Blei uday ubasngotanat tangi ka jing temu jong ka jingmat barga donot. Yo ini ka Ktien pinom babi syarta. Wat syakri U Blei bafi kwa buram. U Blei uladap yo i ka jing temu. Walay syakri U Blei bafi kwa roy ka spa ka pau. Blei yo i ka jing temu. Walay syakri U Blei nam takanono ka jing mentoy shimet. Walay syakri U Blei nagitaw ki babon. Namala da pipan bamday U Blei ulayo ilupay ka jing temu unom Jubab. Lada pimut ban duay lani ban le ay na kamtaw try. Pinbet ya ka jing temu ka jongpi. Nga jukran ni kani barabar. Nga ang ubriw umbiang. Ngi ki briw ngimbiang. Ngi dan sibon ki jing bakla ki jing duna. Teng ngimbiang nga karukam perkat. Ngimbiang nga kadonot. Ngimbiang ki jing le. Ngimbiang nga jing yait lanti ki jingi. Hada ngi iit yu try. Ngi septing yu try. Kaway ka mga jule mga kalong. Ya ka ay ka mga tuway. Nga tuway daga jing temu ka babet. Bari ka ay ka mga pan. Nga pan daga jing temu ka babet. Wat ay ka jing day ka jing shikri Blei ru. Nga yale ban penbet. Ya ka jing temu jong ka jing shikri. Namala nga syakri mga kwa ban paunam. Nga krenang niya YouTube mga kwa ban penisi ki brio. Ngala bakla lupa baru Blei unom kyrkhu sa tiyay ka bakum kita ka jing syakri. Nagataga daw pipan pimyo priang. Napa pipan bamday. Kenang ba pinyo pelut ay kita ka jing kwa bray jong pihi. Kani ka Jingduwai ni ka kren siya ka jing temu. Bala na kambet ka jing temu. Pinumla ba niyo ay no Blei. Namaro Blei na benang uyit lut. Ika jingmut ba nigi kalay jang ka tonot jingi. Baru tip lut. Nakataga daw nga kwa mataga Sngi. Bangan kren ni fishway ka bangan penkut ini ka jing kren. Balei ngim Iohi ka Jubab. Haga Jingim. Ngan siya pingan mawi fi ka baningkong. Singaw to baha. Siya pang ka jinglong try. Kumki khon jong Blei. Kabaar nga kwa bapin kampuli yung Ktien ka jong Blei. Bat ban duay kat bakum ka Ktien ka jong Blei. Balei kabang nga kwa ngan peniyang ni kaday. Penbet yung ka jing temu jong fi. Namala na pi penbet yung ka jing temu. U Blei usngaw baha ban Jubab yung ka Jingduwai. Dengan duwai no agini ka por batpi. Balada na preng chong fiang ni pimyo yaki Jubab ka Jingim. Tangin niya let Sohthri ngin IT ladi Sohthri. Penbet yaladi priang yu Jesus Christ IT ladi pulih Ktien ka jong Blei penbet ka jing temu. Pinyo yu Blei un sedang man Jubab dengan duwai. Kupangawan akhmat jame haga kerteng ka jong Jesus Christ. Ngara laga ktigo pa siya gini gibriyo. Daka bangawan siya may Blei na mamalang Blei ubakraw palat. Ubasngaw tulot, ubayo ilot, ubatiplet. Bat mala ay ngi Nongrim na Ktien ka jame. Bangin puli ka Ktien ka jame. Bangin da pdiang eme, bangin da syam ka jingpanem, bangin da tikna, bangin da gikhon ka jame. Baray kupagom gikhon ka jame ngin penbet. Yala ka jang ka jing temu. Habang iduay ba habang isyakri eme. Trying at a try men, yesham mi gini gibriyo.
Ai ku pakanan ke jing kta ba ke jing penkela ka bamut iki. Bagin sedang maniat hagi ni ginongrim ki bangala hikai. But ai banaduk mentag skikin sedang manyo i ke jubab. Men penkia i ke bapang ke try. Lada danang ni ke bapang ko panga kren ke jing penkia. Kini omat i ke kamba. Lada danang peng jong ki ke beran ke jing kanglat. Ngapen jat i no ko bakwit ke bakanglat. Lada kawan lagi buat jingdum. Ada try lada ni ke jing bam jubab kalang. Namar ke jing bam sngoto. Ngait lyngba ni ke jing hikai. Kin sedang ban penbet ialah ke jong ke jingim. Try ngi aingo ba me yo sngo ni ke Jingduwai. Na bagi pani kini baru aga keteng ke jong Jisu. Amen bat. Amen. To blame kyrkhu fi ku bless you.